Megalayapost.news. District Magistrate Case Joint Health District ulapan mi sendanda ka hukum hapo ka 163 BNSS hadian ka jing batay ka jing ti diyang bean ka balajia ka santarik urumpang hamen sengat tangsko ka baham hapo umpleng police outpost East Joint Health District ka balawan raru ka jing do no yabun ngot ki mensembrio baru ki bamansa ka ying bishar bodon burom jong ka jela Meghalaya ka ra jong ka ha ka tarik san arpun rio ka shim ka ra helor ka jing batay ha ki lai tri ki par diyang bean ki balawan ra ka jing ya brio ba jing mensa bar kala batha ki bor san shar ban shim khia mardo ban le dak bating persya ya baro ki brio ki bedon kiti ha jingti de yong bean shushu na kalyang ka office of district magistrate kalayor shibun ki jing ujor na ki patba ling baki social media lor ka jing batang ka jingti de yong bean ha ka than tang sko bat kala don ru ka jing pentut daki ken hun bat ki brio shimet ha ka por ba khanglan ya ka jingti de yong bean ka por ba kurup ki machine bat ki kali lembat ki tiar gitar namar kata na kalyang Manish Kumar district magistrate khatkum ka bor balapan kup hapo ka kendon 163 jong ka Bhartiya Nagarik Suraksha Sanhita ulapan benaban khang persya ya ka jinglang brio pelat ya kesan ngut hakiti ki jakati duyang bean lat nyo ki officer ki badon haka duty balabtha ru ya baro ki magister bakin penlong gajing jurip haka thang sko bar bakin kurup ru ya baro ki tiar ba penon kamti duyang bean bar ban pengat ru ya ki bale persya katkum ki kendon an kan thup ru ka Mines and Minerals Development and Regulations Act bat ki wei ki magister kat gajing senran jong ki pulin ki deban kami ki trai par kinong penyan kinong bai pisa bar baro ki bri ki badon ki ka kamti duyang bean bar kinu ki ba pen khen bat ki bale persya kin ngat katkum ki kendon an bar kani ka kendon an kan turi kam nadu menta tat hadu bandapan benada kumui pan Megalayapost.news.